Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingpule na ka kitab Genesis ka kren ha ngi shaphang ka jingïapher jingmut jong u Abraham bad u Lot. Ym dei namar u Abraham, hynrei namar u Lot, uba kwah ïa ka spah shibun. Katba nang roi ïa ka spah, ka la mih ïa ka jingïakajia bad u Abraham bad ki shakri jong u. Halor ka spah, don bun jait ki jingïakajia kaba dang jia ha ka pyrthei. Ka ri ka ïaleh pyrshah kawei pat ka ri. Ïa ki marjan marpa ki ïaleh pyrshah ïa ki marjan marpa kiba ki ïeit namar ka spah. Wat ïa ki hynmen ki para ki pynïap iwei ïa iwei pat namar ka spah. Namar ka spah ngi don bun ki jingïaleh ha ka pyrthei. Hynrei haba ngi peit ïa ka jinglong jong u Abraham, haba u Lot u la sdang ban ïaknieh bad ïakajia na ka bynta ka spah, u Abraham u la kloi ban aiti ïalade sha ka mon jong u Lot. U Lot u la mon bun kiei kiei baroh, bad u Abraham u ong, shim ma phi, shim ma phi katba phi donkam. Bad ngi tip u Lot u la ïeit palat ïa ka spah. Bad u la ïohi ïa ka jingitynnad bad ka jingmyntoi jong ka ri kaba kynthup ïa ka Jordan, ïa ka them Jordan. Bad ka ktien U Blei ka ong, kane ka long ka bynta jong ka ri Kanaan, ka kylla long ka Sodom bad Gomora. U Lot u la jied ban shong ban sah ha ka jaka ba don ka jingma. Um shym la peit ïa ka jingma sha lyndet, u la peit tang ïa ka jingmyntoi shipor arpor. Jingmyntoi shipor arpor. Bad ngi tip ïa ka jingjia ha ka khyndew bad ka thaiñ jong ka khyndew kaba u la jied, ka la kylla long ka jaka ba don jingma, bad kata ka bynta jong ka khyndew bad ka ri ka kylla long ka jaka ba la tim. Bad ka kylla long ka jaka ba kynrei ïa ka pop. Bad ïa kiei kiei baroh u la lum na ka bynta ïalade, ka kylla long ka pungmluh. Kumba ngi tip ba ka kylla long ka Sodom Gomora, bad kane ka la long ka duriaw mluh mynta. Hynrei u Abraham pat u la leh kumno? U la ailad ïa u para jong u. U la ailad ïa u para kur jong u, ïa kiei kiei ba u kwah, namar u la shaniah ha U Trai. Bad ha ynda u joh u Lot u la dep jied ïa kaba u Lot u donkam, u la phai sha U Trai, bad U Trai u la ong, khmih mynta, khmih mynta, ha kano kano ka liang haba phi peit kan sa long ka jong phi. U la khmih, bad kata ka jaka ka kylla long ka jaka ba kyrkhu. Ngi lah ban ong, u Abraham u la jied ïa ka lynti kaba khim, ïa ka khyrdop ba khim. Bad u Lot pat u la jied ïa ka khyrdop ba kloi, kumba ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. U la jied ïa ka khyrdop kaba kloi. U la wad ïa kiei kiei baroh kaba pynsngewbha ïa ka khmat jong u. Bad u la rai ban shong ban sah ha ka jaka ba don ka jingsngewbha. Lehse ka lah ban long, ngi lah ban ong ka pop, ka jingsngewbha ïa ka met. Bad kata ka jaka ka kylla long ka jaka kaba jot. Ko hynmen ko para, ngi don bun ki briew hapdeng jong ngi ba wad ïa ka jingsngewbha jong ka khmat, ba wad ïa ka jingsngewbha jong ka met. Bad ki wad ïa ka jingsngewbha shipor arpor. Bad ka ktien U Blei ka ong, bun ki briew ki ïai kum kane ka khyrdop ba kloi. Khyrdop kaba kloi ka long ka khyrdop ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Kumba u Lot u la ïoh mad. Bun ki briew jong kane ka juk ki im tang ban pynsngewbha ïa lade, pynbha ïa ka jingim jong ki da ka spah jong kane ka pyrthei, ban pynriewspah ïa lade, bad kim trei shuh ban kohnguh khyndiat ruh ïa ka khyrdop ba kim. Khyrdop ba kim hangne ka long ka mon U Blei. Ka khyrdop ba kim hangne ka long shaphang U Jisu Khrist. Ka khyrdop ba kim ka long ka jinghikai jong ka gospel. Lada ngim trei ban pdiang ïa ka khyrdop ba kim bad ka lynti ba shitom, ngin ym lah ban ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Lada ngi kloi ban sumar bha na ka ban bret ïa ki mawlynnai sha ki sniang. Lada ngi long kiba husiar bha ban ym ïaid ïa ka lynti ba ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Lada ngim trei ban husiar bha na ka ban rung sha ka khyrdop ba kloi, ka ktien U Blei ka maham ïa ngi, ka ïalam pynban ïa ngi sha ka jingjot. Ka khyrdop ba kloi ka long ka pyrthei kaba ïar, kaba tyrwa ha ngi bun jait ki jingsngewbha. Ngi lah ban long kane ka long ka rongpong jong ka pyrthei, kaba bun ki khun samla jong kane ka juk ki sngewtynnat ban ïaid. Kane ka long ka rongpong jong ka pyrthei, bun ki longkmie longkpa ki kham sngewtynnat ban im. Bad U Jisu u ong, katba ngi im ha kane ka khyrdop ba kloi, ha kane ka jinglong kaba sngewtynnat kaba pynsngewbha, ka dang ap ïa ka jingma, namar bun ki briew ki jied ïa kane, bad kane ka khyrdop ka long ka khyrdop kaba ïalam ïa ngi sha ka jingjot, sha dujok. Bad Jisu u ong, duna ba ki briew ba shem ïa ka khyrdop ba kim. Duna ba ki briew ki sngewtynnat ïa ka khyrdop ba kim. Bad duna ba ki briew ba ri sumar ïa ka mawlynnai khlem jot ha ka jingim jong ki. Duna ba ki briew kiba husiar na ka ban ngop ha ka kti jong u bymman. Bun ki briew ki bret la ki la ka ïa ka jingim jong ki ban pynsngewbha shipor arpor. Ngi dei ban don ka jinglong jong u Abraham. Wat haba don ka jingshah tynjuh, wat haba don ka jingma ban duh ïa ka spah ka phew jong ngi, ngi dei ban shaniah tylli tyllan ïa U Trai. Namar balei? Ïa kaba U Blei u pyni ha ngi, ïa kaba U Jisu u pyrsad ha ngi, ka long shisha ka jaka kaba la kyrkhu. Ïa kaba ka pyrthei ka kdew ha ngi, ïa kaba ka pyrthei ka hikai ha ngi, ka ïalam bunsien ïa ngi sha ka jingjot. Lada ngi ïaid, lada ngi im khlem U Trai, khlem U Jisu, ka ïalam ïa ngi sha ka khyrdop ba kloi, ka long ka khyrdop jong ka jingjot, ka long dujok. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka jingstad ban jied ïa ka khyrdop ba kim, kumba la jied ïa u Abraham. Haba u don ka jingtynjuh ha ka jingim jong u, lehse ban ïaid ïa ka khyrdop ba kloi, u la kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Bad mynta ha ka jingim jong ngi ruh, To ngin long kiba shah ïa ka jingpan, ïa ka jingdawa jong ka khyrdop ba king. U Jisu u pasiaw ha ngi. U Jisu u khot u wer ïa ngi ban long kiba jied ïa ka khyrdop ba king, ban man la ka por ban ri sumar ïa ka mawlynnai na kaban jot ha ka kti jong ki bymman. To ngin long kiba sumar ïa lade. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynbeit ïa ki khmat jong ngi ba ngin peit bad ngin wad tang ïa me, ba ngin im bad ngin ïaid lyngba ka khyrdop ba king ba long ma me, ka khyrdop kaba ïalam ïa ngi sha ka jingpynim. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.